Ka seng HITO Mylliem Pyllun mynne ha ka jingsynran lang ïa ki saw ngut kiba shah shoh shah dat ha ki paidbah ba ki shah kynnoh ba ki dei ki nongshoh noh thrang snam ha ki lai tylli ki shnong kiba harum ka shnong Mawsynram. Ka seng ha ka jingsynran lang ki longkmie ki longkpa jong kine ki saw ngut kiba shah kynnoh mynshoh noh ki la pynrem jur ïa kine ki lai tylli ki shnong kiba leh riewkhlaw khlem da tip ïa ka ïap ka im jong kine ki saw ngut haduh ba ki shoh ki dat da mynsaw jur khlem da kylli da pyrthew ki wan naei ki mih naei hynrei ki shu shoh shu dat bad ka jingpynap tari ba mut pynïap ïa kine ki saw ngut. Ka seng HITO Mylliem Pyllun bad ki longkmie ki la ong ba ka bor sorkar bad ki bor pulit ki dei ban teh lakam ïa kum kine ki jingjia khnang ba yn ym jia ha kino kino ki para briew. Shong sah ha Nongkseh, Laimer. Te nga dei kum kawei na ki kmie jong ki saw ngut ki khun samla kiba la hap ha kane ka apot. Halor kane ka jingjia, ka jingshah thombor hangtei hapoh Laitmsai. Te halor kane ka jingjia nga sngew ban ong ba ka long kaei kaei ka jingleh riewkhlaw jong kine ki briew kiba shong ha kito ki thaiñ. Namar ba katkum ka jingtip ka jong ngi ki longkmie bad kiba bun ki paidbah, kam ju don aiñ don rule ban bat ïa ka kali ha highway. Mo, ki khlem rung sha ka lynti shnong katkum ka jingithuh jong ki. Bad ka jingbat jubor jong ki, pynkat ïa ki tiar pynmynsaw, la long pa kaei kaei kaba la long be-aiñ pa. Te na kata ka daw ka jingjia kaba la jia ha tu ka sngi, ngi sngew ban pynrem jur ïa kine ki nongleh, ïa kine ki nongbat, khamtam kiba nyngkong duh. Haba ki la bat ïa ka kali ryngkat bad ki tiar pynmynsaw, shu mutdur phi mano ban nud ban ïeng. Khamtam ha ka jaka kaba long khlaw, bym pat poi shnong briew. Te ka jingphet jong ki na katu ka jaka ka pynlong ïa ki ba kin shah bat sha kawei ka jaka, katkum ka jingithuh jong ki. Bad hadien nangta ym dei tang ba ki bat, ki la kawang maw ïa ka kali. Bad katba ki ïohsngew ki ong ba ka kali ka leit tynrah hi ka kynroh. Ka khlem don ei ei kum kata ka dak ban tynrah ïa ka kynroh. Ka dur ka khmat jong ka kali ka beit beit, ka bha beit. Wat ki headlight ki khlem pait. Te hynrei ka kali ka jot sha ki bynta kiba sha side. Te ka long kaei kaei kaba shu lyngngoh ïa ka jingpynshai jong kine ki briew. Ki la shu pynshai lamler bad ïa kaei kaba ki leh ka khlem long kumta. Te ngi kyrpad ïa ki bor kiba dei ban peit ïa ka shongsuk shongshngaiñ, khamtam ïa ki briew kiba dei ban ïaid ha ki surok bah. Mynta ka la ju jia bun bun sien ki nongshah leit, ki nongleit nongwan ki shah pyndik barabor barabor. Te nga don ruh ban ong ban kyrpad ïa ki bor shnong shatu, namar hooid ka jingpynkhih ka lah ban long lai ngut saw ngut, hynrei ka bor shnong kim shym la shim khia ban tohkit. Lada ban kylli jingkylli, phi dei kiei, phi wan nangno, phi leit shano. Kum kata kaei kaei kam don ha kata ka por. Te pynban la shu mih u paidbah ban shu bom ban shu tied ïa ki. Kaba sngewsih eh ka long ba baroh shi miet kine ki saw ngut ki khun samla jong ngi ki la shah set hapoh ka ïing shnong. Bad hangta ki la teh bad kti shadien. Bad nangta ki pynshitom laiphew jait. Ba shu don bok ba U Blei u dang isynei ban ri ka mynsiem ka jong ki. Lym da kumta te ki la dei ban ïap shisyndon. Kat u paidbah phi mutdur, kin lah leh ïa u haba ban khih kim lah jur. Ki la shah teh bad kti. Te tang kumta hi. Te ka mon na ka seng jur. Te ngi wan hangne mynta ban pynrem jur ïa ki nongleh nongthombor mo. Te ïa ki mut mynta thombor. Haduh ba ki mut sa ban shim ka jingim jong ki briew te kam dei kaba bha. Te ngi kren ngi kwah hi ka government ka dei ba kan leh ïa kaba bha hi. Ba ngi lah ïa ka kti ka aiñ mo. Ngi shaniah ka FIR ba na ka liang ki bahaïing ki ong ngi la dep ai ka FIR ka dei katai. Te sa shisien pat long ba kan ym jia shuh nadien nangne shakhmat mo. Ba kin shai noh, kin ym dei shuh ban leh kata ka kam riewkhlaw jong ki. Kum ki leh ki por ba la dep ruh mynshem snem ka la jia hi. Te ngi kumta ngi shu kyrpad ïa ka sorkar ba ka dei ban leh ïa kaei kaba bha. Ba kan pynshitom jur ïa ki mo. Ha kine kaei kaei baroh. Phi dei HITO na ka area aïu? Ngi jong ka Mylliem Pyllun. Mylliem Pyllun. Ha. Kine kiba shah thombor re ki la. Ki ong ki pynïeng ïa kali ka dei hapoh khlaw. Ki kam dei hapoh shnong. La ka dei ha shnong te ki hap ban pynïeng. Ki la ïathuh mynta ki ong ba ki rah sha shnong ha Dorbar Hall ki torture mynta te. Ha, ha. Te em kum kane ka rukom leh jong ki te kam bha ra ki. Hynrei ki dei ban wad shuwa ka tynrai kaei ka daw ba ki wan shatu ki leit na bynta ka kam ne ka kam sniew ne ki mut thmu kumno ne. Te hynrei ba kin shu thombor ba kumto te kam bha te. Lada jia ba ki wan ma ki shane ngi leh kumto kin sngew kumno. Te pyrkhat arsien laisien. Te nga Bostakin Marwein, nga dei u president jong ka HITO Power Shnong. Te katkum kane ka jingjia te nga tharai ka la dei ka por ba ïa ka state ko ïa ka sorkar mo. kan shna noh ki aiñ kum ki kynja anti lynching law, khnang ba kan teh lakam ïa ka jingjia kumne na ka por sha ka por bad kan shim khia ruh ha kan shim action kum punishment mo kum ïa ki khamtam ïa ki ba baroh kiba involve bad khamtam ïa ki ba instigate la bad kum ki ba provoke ïa kane ka jingjia mo. Mar kin don bad kine kiba instigate ïa u paidbah. Paidbah pli de un shu leh bad ka kam. Hynrei katba ong tu un don bad kite ki main guy kiban long kiba instigate ïa kane ka kam. Bad kin provoke paidbah, paidbah un shu leh da ka bor bad. Hynrei um tip ïa kaduh ka, u paidbah un ym tip ïa kaduh ka dang. Te hynrei dei kine hi. Te na ka daw ka la donkam hi ruh bad ïa ki naduh ki bor district. Te ki kum ki block da division officer kin shim khia kine. Khnang kin rah jingshai mo sha ki khamtam sha ki nongkyndong ba kan ym jia shuh kum kane ba la jia. Kam dei namar kane kam dei shuh first time. Kane phi ngi la i ka jia na ka por sha ka por. Te kin shu long victims ki paidbah bapli kiba ïaid khamtam kiba na sor bapli. Kin la leit kine ki kynja picnic, kin leit kynja kine kino kin leit sha nongkyndong. Hynrei kin tang ki la bapli tang hoi don ki samla kiba dih bam ruh tang shu bakla ki la shu shah khia halor kane. Te ngi dawa kam dei shuh ka request. Kane ka dei ka demand jong ngi na ka police department ba kan shim khia ba kan kumno ka dei ban ka rah ban arrest beit ïa kito ki briew. Namar khamtam ïa kito kiba kine kito kiba kum ki leader. Khamtam kiba provoke ïa u paidbah mo ba un leh kane ka kam. Te dei ma ki kiba ïoh te ka li kiba lyngngoh ka long ba kumno ba ha shiteng miet shiteng ïong mo kata ka jingïap miet ka jingïa kata ka jingïap miet ha ki national highway kam ka long ngi mynstui hap kan jia kumno ke ngin, kin volunteer ha ki highway. Te hynrei ki lada ka dei ki surok shnong te ka lah ban long. Hynrei ki highway te kam ju don aiñ ba ngin ïa pahara ngin ïa ïoh. Ta hi. Ïa mo ka poi shuh teng teng shuh ka jingïap. Te kyrpad ïa ki kan shim khia mo ka sorkar ki bor ki block development kin shim khia kine ba kan kane kum kine jia kan ym jia shuh ha ne.